Kalong ka kubor ka basot nat banyo I ba kilay tili ki self help group jong ka maukon Roblox kidai ki self help group ki ba yarap ban kersan ya ki para dekhot habadon kanu ka jing ka ba ki kendu kini kilay tili ki self help group ki long ka dong jia self help group jong ka maul ba maukon Roblox ka po liu self help group jong ka mau kriya maukon Roblox bat ka jinglong ka wai self help group kibadai ki self help group jong ki kinhei bat ki bala no senyang shi ka dai sha ki para dekhot ha ka ni ka than habaya kran bat ka ri khasi channel ki dekhot jong borok kini ki lai tili ki self help group ha maukon ro ki layat hu ba ka jingthmu ka ban lingkong ka long ban rat dingkong ya ka jingbi bat ki layat hu ru babon na ki dekhot ki dei tang ki nong belas ngi ni don lai kali ki group ka wei ke de ka po leu nang ta ka jinglong ka wei bat ka dong je teng ide na ki application nong kumbala batai sadar na syakman teng ide na po mau kriya bat na malat tengi kum ki ba ka jing yo I ke jong ilong ba ni kum ki SSG member bu na teng jong ki de ki ba shubelas ni te habang isu belas ni so thu kan ba kani ke jing belas ni ke jong ni teng long isu belan ni step nem dek ni la ya ba noi te lang ba ka jing form pat hapo jong ke SSG ni so thu ke jing kan show ke jong ni man kata yo shi post teng ka la ni kala pelong arat teng ka ro te kala kin ban kan tiu na kapita jong ni namar bala dangi snau thu ma in yat mar wei am dong him la kai hande la ka jing don lang leng to ka leng ba ka to ka pisa ka bang ya kan show lang teng la kin bang ya airam iwe te kan ni ka jing ya airam ka jong ni kanang pen yo bor ka jing ba kum no bang la ban jeng hala ka jong di jan ban da ding khong ki jing du ka banang kong ba ka chimut jong ka ka self group SSC kamut ba ka banang kong ka bangidon ka chimutmu bangin wat lat bat nanti ban in gat in khong ya ki jingbek ki jingdu bat habang ilong ki SST ki baro ni adon hangde kum kini ki lumbar ni ba danglong ni ba dang ya balas ni dang ya balang ni dang ya wat ni dang ya long ki dum balas ni te na ka chingwan chung ka NRLM ni yo kan kalat kalenti kumnu banjeng hala kacang kecat kini ki dekhot ki layat hu ru ba ki jus nyang pisa para maki la kalong shipho ne arpho ringa shitayo bat na kane ka pisa ki bayalum senyang ki ju airam pat ya ki para dekhot ha ka por ba ki kan do jing na kalyang ka jong ni long idang shula ban airam tangi ki pra member datang ki pra member henry ban ong ba ni la ban ai ka jing kersan mo ki we ki ban na bar jong ka group ka jong ni tingi pala tinga kermen scam mo lang ba kani ka si ban nang ni shakmat u nang la ban ya shakmat ban nang la ru ban ai ka ta ka jing rap ka bakar pang na ka benta jong ki we pat ru ki para do prasnam la ne ki nong shong ki peren hapo jong ka shnong jong ni seo ya ka to ka kan show la ka ni pat kum ju ka bide ba ka jing seo karam ru la kan tiu tala kan tiu tala seo karam i airam kum no te shin ka tari kum balong hakini ka leje ka bale men dai la seo la kan tiu hang ku barak khat ya to ka record te ni sa ayu bin dala close ka dala put karam te la close ma ya to ka jutho antu nakaliang uchairman ka senjuk kirang ba shnong ka maulat area ka ba don nyot ligi shnong uba maron shooting ulai thu bagini ki self help group ki badan ha mau kun ro ki long shisha ka jingmen toy ya ki ba bon ki nong shong shnong ka ni ka than marhane ka area ching don kumban nyot ligi shnong paraman ki shnong ki don ki SSG kerpang khamtam ki SSG ka bin thai teng a ka ching khublai kerpang nagaleng chong ka watershed ka bal ai subha nagmenta ban tenrong lem ya ki cingdon kam kum ki selong keme ki bedi pej haman lagi chong ki sinong ki thau haman kino ki cing nga kum sunchu kerba sinong nagaleng chong ni ki sinong ki bahap ki cing pej ki khimi junga ki don nyo tule bat kine habami kino ki kam ki chu ban ai report ki chu ban pentip senga kum chairman bangan lai ai bat don bok hagan ka singi nagaleng pat kini ki SSG ken thai kelayo ai hagan ka singi nagamta ka cingbit ka cingbiang jong sinong ka thau ka yeng ka sem chi kerpang ya grup ka jongki